Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Admission open for playgroup, pre-nursery and nursery. Angels Play School, Upper Lachimia, Shillong. Contact 98635 or 6009322 Bull, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 977-400-3555 or 961-584-7757. Kakin hun kisi paralog ya kebelatip kerteng kum ke Pathfinders. Kebajukanir jaki kiti banyarap syuduk usuk mentaka kinti kada ken hun kelahir benlet ajing arab baban pendap jaki kambasa ya kewe kelong yeng kebadan hakashnong tangling Ripoy district ke bahap hapu aku umroy constituency. Kuman cupin kan mau baka ken hun dang hai kendiat benai beladam kelayo ban IT ya ke yeng kewe kelong yeng hakashnong rtiang. Mentaru kada ken hun kam shim la shong klikti di melayu jingtip nagi para nong shong shnong halo ka jing jigilong yeng hakani ka shnong nagaliang jong ka Pathfinders kalet ban kmi ya kani ka yeng ba kilalap shisha babun ki jing ba kani ka long yeng kamat ha ka biade khamtam ba ka jinglong jingman jong ka yeng kakong Larissa Maulong ha ka jinglong riu kin thai marwei haringtat ki laingut ki khon ka hap ban ten rong halade ya ka lingkor ban penbit penbiang ya ka jingdan kam ki khon ki badang ren Keseng jonga ka de Larissa Maulong bạn ngà xong là xạ họng tánh linh. Nakaliang kajonga kumurong pasnong bo ngatip khamba hani po snong te nakaliang kan batay nakaliang jong kaying jong ni ikong bo ke ba long ba pli long I baduk sisa he duk kata te ba sem jenjar duk ta hi namar ba idon hot idon la kikun langut ikun magi ladon dari long ba kajing kamai jing kaji jing I long ikam duna teng I ba kaying kasem ru lajot ra thai ba long kat bangila teng na kasnong ru kum ngau bo snong mo ngakloi banyarap bat ngala penwat I jing yarap nam ta jong kene kaying dari long ba ha kajing kerdu bat ha kajing bomla ban ban snai te ying dari long isem jenjar ba pli ko ha kajing I ka jonga mo long ba ilong I baduk aduk takta sai langaliang jonga ro besong penwat I jing yarap dari imla ban ilong imla ban pendep nomor balai balong iba iduk mo pli mo imla ban penkot bor ban pendep aduk takta na kaliang ita jing yarap I layo dari long ba idon sibun ki jing nakaliang jong ki jing kasem ki jung I na berba de na ta dau ba imla ban pendep ya kaying ka ba I layo jing yarap.
dan ki prok be la ban yarap ban pensiona ya kaying te nalor nang tai la jingmut mi men te ilawan benekran i traying te ki ong ba ki kloi ban yarap ndai nakaliang ke jong i ilang ai khubor nga kalong ne em ban yarap nam ta i long ying i balong kum tai ba kerdu nakaliang ke jonga kum ro syong nga pediang nak jing sukumen nambar ba don kum kita ki jaj balong kum kita ba kila ban yarap naka banta kaduk usuk imlang ka salang kajing jenjar ba kitip lem ndai nakaliang jongaru nga pediang subhai ki nambar ba kum kita kintin baki yo ba ki hadukan ne mata kila yo ban pendep ya kan kaying ba bala itanat la ipu la iping khamtam nomor ba ilong ibeduk iba jenjar ta nomor ba layo kat kan ilong don kita kinong yarap no kalong ublei kurku sibun yaki kinong yarap kum hakan ne por ba ngiyo ba yui naka benta uduk usuk ane pok snong jungi kasin ke bankong ke balong ba ngiyo kum kene galat long yui dak khamat lajong ba long kidon kino yarap lem yaki beduk yaki basuk bagdu ane pok snong na kaliang ka jonga nga ai khublei sibon chidei hot ublei nang kerku yaki hendrai kane kalong kanuksa yaki we mo ki badon ya ka mesim ke ban yarap lem naga benta yaki duk kisuk ya ki ba sim jenjar haki we pat ki benta ya kane nga tu kan phamlang yaki we ru yo se ki don ke mesim kum kine kila ban yarap ya ki baduk yaki ba suk hendrai dei naka jingelam jong ublei hi nabar ba kajing imbriu ndrai ka bomla biang ndrai na kajing duna suda ndrai ngej kem hakane ka kenti kum kini ki kenhun ki yarap kalong kanuksa ya ki pat barkhot kari jungi hangne po rekasi jungi kum ka ta kajing yarap lem bajing ngulem ai mesim lem ya ki we na ka banta ka ba kamet jong sno ka tha
mat ngadai kum kanya ngam don sibun I ai bangan nyarap bat han ka por berklip mat nga ai ka buram yau belai kadai ka jing lamenti ka jong belai bau pasiau ya pi iwei pa iwei kin thei bat chinrang ba pindon kum kane ka mensim ha ka jing trei ka jing ta jong pi ngam tep ilong ibahe lane ibaret pilong idong belas ngi ne pilong iba kumnong lam tep tengah ai ka ngu buram so belai kane ka de ka plan ka jong belai bau ai ya pi ya kane ka jingmot ka bayar ka bajeliu ba na ka benta ki badok ki pasok henrei to ubelai unyai don rungkat ya pi ya ka ying ka sam jong pi baro ba pinang don nang ne sekmat baneng prat lenti ya ka lenti ka balong klau ba ki badok ni sriyim ka misyong klau ba bom don ai pi pila prat lenti kum hakasnong ka jongi kum ki bhaying ki khun jonga ya ini nya kha halor ka jingdok ka jongi bat nga kermen ye pi nang ne sekmat ba pinang penin roy ya uput usam ya ka kilong ying ki badok ki basok ai simlem nang ne sekmat ya ki wei pat kom ba ublei ula ai pi kom ye ne kasap bat katalen ban yarap ya iwei ibadok tam henrei om dei da kabor ka jong pi nga ai ka ngu nga ai ka buram sya ublei te nakaliang jong aro aso ngadon shibon hakikentin ke bam ong tangba dala yang hane ngasngo kita ikentir kim dan shu tanga shu ai mase me pi baro ba kat bangi don ngin ha lada de ki prashnong nek prathau ki pramarjan dan ki bahing hasem ngini harap lang markeliang tangkata he ka ba ngakwa ban on nakaliang jong aro ime iparu kim de ki ba bet babiang ngai thu ipiang ne ba ki de ki ba belas ngi nata ki bayar shua im da karep karyang te ki hen men ro kum chu tangban kum ta ngi la shuyo tang tremes ngi ba men te ngi la shuya rap lang kita te bun teng teng yiki khun ro kim don kim yo alat shuma ban le school te ngi la pan pha school lang te nakaliang ilong kum ta te nakaliang jongaro kani ka janmiet ka bakmen tam kebeli ka kemen nomor ba ngia don hang ne da kawe ke jingtmu ba kata ka di ke jingtmu bangin ai lang ya kata ke jing kerku ke do ka ba mengi ngi don mengin ai lang na mata ka ni ke yeng ka stem jong ikong hakitu kendat por ke bangi la wan mai kendu ikong ka ni ke yeng ka stem ke jong i la wan lai kendu ba dia ikong theng sikot i ji mo ting la wan i en kat bangi la yo jingbet ni rang ba slong anda bangi wan pet i ka ni ke yeng ka stem ba mi i syong isa wat ma pi fin saki la jong khamat kalalong ke yeng ka stem ka ba kam singan shu rekat ba kun kiti ki jong i bani syong ha ni ke yeng ka sem kalalong ke ka ba kadon kata ka ka ba don shu kata ka siam ka ban song sa mo ni si kata ka long din yang ka long yang ke jong ki ani kata ka rempe yeng ke jong ki kam long shu ba song sa henrei hapring bangi wan hang ni ngilai i ya ke jong long juman jong ni ke yeng ka sem nakliang ke jonga ngalara ya kini kubur hapo kenhun kejengi nilai syong iki meeting man kumta hi marmar ngisim ek senjam mangin pendap ya kini kayeng kejengi kuma fi menta ke bangi kini kayeng kesem kari kayeng kesem ke ba lisela badong ke batmai wala ada keladi ke barim ru keladi ke batmai ke ba mai i insai sio bersong sa dekat bikun kiti kejengi ke ba insalat desi na slap no pria hagajan mi ke ba bikia insadon ke jisingan hari yang kesem kejungi di kubli shibun ya baro hi kibadon ikani kemensim bat ikani kemensim to dang ya sutit nga sidon kejinget bat nga sidon hiru kata kejingtmu ba ini jingtmu jengi ya kakam ke babha ngidei ban penme ya kani bat penrem ya kani nang kapor syakapor kani ke perthi kani ke bawa ublei wai ngasi pusan mai kani ke perthi ke bau blei ai kerpang kani ke jingim nama ta junga blei ai kerpang kabang ngam tip lano kabang han hap liai no ke jubab su te kat bau blei udang bu ingi ni ke selam perthi kat bau blei udang persat mesti mingi man ke step banyo apat so egowi ke sngi tungin persarwa ai le ik babhan babhatam ai kti ke mon ke jungfi man kit lem ke lingkor jung kita ki ba dan hak khya ke sion ke jungki khnang ba sisin ke sngi ngandalek hakahima ke jung blei ngandum lek thli kti kata ka di thong junga
ngam kwa bang alasai ngan dalit haka hima ka jong blai ngan lek tlikti andre ai ka bang rang im hani ka slapatai ngan le lai bentai jonga kumba blai ulabu ba kumju kani ka ju ikam siam ngangai ba fi bro ibai pai bai nia don hang ni hakni ka jinge be kam be jam kani ka prathai ka mamanta tek tengi kumklat barang don ki hinmen ki para ki marjan marpa ki jungi ki barang mat ki jinge hak dong pai yeng ki jongki ngai kedua buan ki long yeng laksam hak jinga lenti ki jonga haka haka imlang salang kumju ki ba listi kim yo ai ta ka jingem ka ba mafi fi yo mangangi yo hari ngi pa ngilong ki ba habak te kai ka bangi don kai ka ba blei ula ku ka do aingi hatu ka su dei bakat kut no tangi em dalai leiru em kam dei ban kut hari to ai bakani ka jing yo ka jing kot ka jungi ka jing nang jing start ka jungi ka jing sempang ka jungi kani ka kot ka khya ka bangi ngi don ngin sam lang shi ki wei compare ki wei ki le ayu na mata ju fi compare lada ki siu kaliang ifiru da kabas niu lada ki le da kano ka banta ka ba kim pudiang ye ka jing pen i ka jong fi ki jai la ka jong ka mon compare and rai fi pendap la kabram ka jong fi leai na kalenti ka ba fi don pat ya kata ka nongrim ka bas kem ti ai ba kani ka eke baro ka ba ngi le akini ka janmi ka banta ka longru ka nuksa hapo kirim pe yeng ki jong fi kani ka sinong tangling kani ka sinong ka ba itunat ka ba ipu ipi yang mo bangawan ni ka sinong na i ka jing jerngam na i ka jing sensar sinong ka ba la yai renti yai bet yai renti hot ka don ka jing mambet mambiang ha ka jing long jing man ka surok ka jing long ka tu ka ni benta ma hari kemen kini ki baro pat kin yai bet kin yai ki sabah si siang ka sngi mo tina kaleng jungi kunhun pathfinders hari kat kinong le bah jungi ibadon hang ni ba bam don hang ni ngikit bok kerbiang ya kani ka sinong ka thau ha pring ka jing lam jong irang ba sinong ha pring jing don kilong kmi kilong pa ba kum juru ngikit bok nam tambe nam tai ikong iban sayo pedang ini ka yeng ka sem kong tok pedang subha ini jing ai baret ka jungi kabangi na kalang kunhun ka jungi ni ai na kamenta ka jungpi hari ni ai pat na do ka mensiam ni ai na do ka mensiam bat ni kitbok kirbiang yu ipi bat nangi sakmat pinbit pinbiang ha kalong brio man brio jungpi ka yeng ka sem ka jungpi ki kun ki jungpi kin don hapne ka met bakop bi khakrat pinyo man mat ikbun ki jingkemen ka bale si ublei ula pun khre halendat na ta ka yeng ka sem ka jungpi ti kublei sia jarngu namta jingi ibai pai wei namta baro ai kibala ya don hang ni kublei sibun iba mantai rifka baro ngan mla je kerteng su mo ba mantai ke jingda bha fi rifka baro ai ba don hang ni kung thei kublei sibun ga jingrap ke jong ma nadu kasi basdang ke bangi tungku hang ni de ma fi la alam ni ti la pen biang kung thei nong sedong ngam la man je kerteng la dang je ke jingda bha ga jingi kan kut su adu siben kublei sibun ni jong du na por tiang kong deng ko memo baro ngan me ngam la je kerteng baro ma maaf ya ada sim kulumpat ya baro ke banga ai kublei kerpang ya baro ke ba don ni kublei si ajar ngu ya baro ibi pai wei herang ba sunong ibala penyang subha bila ai ngi ni galat kalenti ya ki bahiyeng bastem ki bai don lang ni ki mena misan ki marjan marpa ki bai don ni bat ye kimi ji kong ibala ai ki kren ke bas tenat kublei si buan ni fi mai ka ngayo sngo ya ka kubor ka ba pila mafi bat ki pa mo pila le sitom no man takum no ban penhe pustan pat ye ki bai pat ki baspara bai kong ba ki don hata po ka SOS tikadi kadi ki jingku to pen yai ne ye kani jolong ba bha bat ai kani junong ba kan ye ne ru ham ta ga jungi ngin ya kani ka parthei ka ba bun ki ngin sekindu bun ki jinge ngin kendu bun ki jingin jar ka jingim jingi harai da ga jingbut ba ba da ga jingbut ba khuat pat ngin pendap ya ka kamram jingi ka ba ngin don nik sla parthei ti tang ni kentien ku le shibu sibun kong ya ka jingi rap ka jingpi ka ba ka ma fi ngin mla banjir ya ki ba fil arab handai kemen la kani ka yeng kalong hani kom di lomba di tres tam ujung fi nengkong neng sap ngai ngu yu ublei ubla pli kalan hakane kapor bang long ka brio ka badok ka ba ngasem jenjar ndrei ngai kublei ru ya irang ba snong bat ya ithei ibala yalam nanti yanga bangan yo hane kapor bangan yo bensa no ithei yeng iba ithei bat irang ba snong ibala panwat ndrei ngai kublei ru ya ki kenhun hakane kapor da kajing kerku ublei bapinang kiru syafrang hakaliang kajing trei kajing kata kajong pi hakajing yai lenti kajong pi ublei don rangkat bat pi malaki sngi malaki por bapinang yai bapinang don ru apdeng kemet ke bakot ke bakhya ndrei ngamla banyeu kerteng ndrei ngasuong ya pi ki kenhun kajong pi bapinya don ru apdeng kemet ke bakot bakhya Haga shitrik uleber ajar pausan kini kenhuan pathfinders kelala ban IT no bat pendep ya ketika yen cukup kong Larissa Maulong.
Kelalong ru kesngi ke kemen na kebenta ketika long yeng kebadan shikmi shikhon ban yo amar ke jingker ku ke bethe se halor jongki. Menta aban penkot no ya kani kapor ka bakrap pentang tam ba ka fanda ka la kapat fandar ka la ai subha ya pi han kapor siam yu misabi nadu menta kani kapor berklip mat ba pinsyong sok songsai na yeng to ublei mkurku ya pi bat kumju ya baro ban lek thai ublei sumar ha kalintiyat yeng hadu ba pinapoi sok segi sem bat kabalang ka bapidan nak benta kuburong ko jong ublei amen.